Ka tamasa ïakob khwai dohkha ha Mardon Nongbah ha ka 9 tarik u Risaw 2021 ba la pynlong da arngut ki rangbah, u Bah R Syiemlieh bad Bah K Lyngkhoi, ka la mih ka jingkulmar bad jan poi pynban sha ka huri hura hadien ba ki rawon ki la pyrshah ïa ka rukom pynïaid namar ka jingsuba leh thok. Ki bor pulit ka Ri Bhoi District ki la hap ban mareh sha katei ka pung shnong ban tem ïa ka jingbitar ki rawon. Katei ka jingïakob khwai dohkha katkum ka jingpynbna, uba wan nyngkong un ïoh 5 lak tyngka, uba ar un ïoh 2 lak 50 hajar tyngka bad uba lai pat 2 lak tyngka. La pynbna ruh haduh 10 tylli ki consolation prize kaba mar 1 lak tyngka. Ki rawon ha kane ka sngi ki la kynnoh ba ki bor pynïaid ki la shah ban khwai ïa kiwei pat ki rawon naduh ka miet 8 tarik u Risaw 2021 haduh ka por 4 baje mynstep jong ka 9 tarik u Risaw 2021, kaba dei ka sngi pynlong ïa ka jingïakob. Ki la ong ba katkum ki kyndon ym ju shah ban rung sha ka pung dohkha katba ym pat dei ka por ba la buh ban rung ïa ki rawon. Kitei ki rawon ki la kynnoh ba la don na pdeng jong ki kiba la ïoh khwai ïa ka dohkha kaba la ïap. Nalor kata ïa ki katto katne kiba khlem ïoh dohkha la pynphai ïa ka pisa katba kiwei pat kim shym la ïoh bad pynlong ïa ki rawon ban bitar.